Kajingelang juga Executive Committee ke KHEDC, bat kinongelam ke World Bank, the United States of America, bat ke Meghalaya State Pollution Control Board, ke Balalong, menda kesengi ke Kendai Terik, Risau Arjar Arpulai ha Council, menetir seni, kalau ke Rukom Penteri, ya ke Ain Solid Waste Management, juga District Council, baliok munjur, Sien Haulat ke Jelah. Abakran sikilat pathai kubor hadin beradab ke Cingelang perkihe ke World Bank u Chief Executive Member CM ke KCDC ubak penyai Sings Im ulang bah ke Cingelang lasim ya kerai mat ai jing hikai lane banyai shua daka capacity building ikipat ba kalau ke rukom mat penyai klat ikinyot ba puot bat ki bomput Shushu ulang manwat jaka hakikatu kat ne kisnong mat petrikam ya ka Resource Recovery Center RRC Ulaong bahadin mela pentrikam yaka RRC kipat ba kilak bandi kinyut bamput kum ki bilor kil plastik bat kiwi si company kibal don lepa bantet yakum kini kinyut bat ikinyut baput kipat ba kilak ban pendengkam kum kasbo matung jingtung naman kisnang KHDC pemut kini kisan tendi ki district ke district East Khasi Hills, district Riboy dan ta ka West Khasi Hills, ke Eastern West, bat ka South West. Bamenta kasngi ila yo ban ye kenduk kerpang bat ki official bat ki he jongka World Bank ki bawan ban ye kenduk kerpang yengi hadin ba nakaliang jongka ni ke executive committee bat mai hadin bangila yo ban shimti ke isi haka arpo tarik ujun mentau snap ngila pe iki ki kam ki ba idon kam ba khmat ke bangi de bentre kum ka executive committee te habide bakani tingila khot ia kini ki official jongka World Bank napo ki napo badai napo USA na Amerika bakan thup ya Terry Martin the senior urban development specialist jongka World Bank nang ta u Keith Newman badai waste specialist international consultant nang ta Ridiman Saha badi urban specialist badi pe ya ka India ba base ya ka office jong u hapo New Delhi badi ru na ka World Bank te ka jing kendu ka jungi mentakasi nyathir nyatai nyekren hakabide bat ka jing long jingman jongka ne ka jaka ka jungi kari ka jungi khamtam hadin bakipai ba menta kila len a bat kila bun jingmut khamtam ru kila mi ki jat issue ki bapher hakabai de ba kanika solid waste kini ki jabo ki bami na ki yeng kisam nang ta ni ki wiwi ki jaka ki ba la penthut ha ke imlang salang pindapet dang shen ru nilai i ka jing lumthup iki jabo iki waste solid waste hapo yo juai ru yo mosiang kani kla mi shibun ba ki kenram te ni i ba menta kani ka por kani ka juk ni don kam ba ban te lakam ya baide ba ka solid waste te habaide ba kani ngaso ban penpau ya ka jing ai khuble ya u governor jongka Meghalaya haus nam arjar arpho baka Khasi Hills Autonomous District Council kelapas kawe ka bill but nilayo ekonika act the Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020 act kala kerensyai but la aibor yingi ya ka district council bante lakam ban wanra yaki kendon but iki rules ki guidelines ki bapher kumno ban te lakam ya ka jing long jingman hakishnong ki thau ha be de bat ku nyut bami na po shnong la ne solid waste te nakaliang ga jungi ngi i ba hoi ki wat la dampat don ni ka akru ni soban ai kublei ki dorbar shnong ki bapher hapo ri khasi jungi ki ba la shimkhya nakamta ka ni ka solid waste ki la don ki kali kit nyut ki la don ki ni ki jaka bapher baki persyang haka kerdan jongka haka level jongka dorbar shnong ki la le Henry Sultanat menta ba nakaliang ke executive committee ba menta ngi kwa ban kham ya kham shenjanga habe de kini ka kam ngim kwa ba ka shnong kan khuj tang habawan pen khuj ya unyut wan kit ya unyut dikikali
na kishnong bat kin libu shiki jaka landfill le sikala kan sakhuit tang kishnong nai dangi phai pat ikitu ki jaka ikishnong bahajan jong ka landfill kumun shu ajingmut kum ka marten kishnong ba marjan kum ka maulai daki lai 100 kilometer ru ka jingsma na po marten kadang kadang ya kadang sapriang te kala wanra ka jing bombit bombiang hapo shnong po thau wat kumjuru kala banwara shibun ki jingpang jingstom hapo shnong po thau namar bombiang kanika landfill te habide bat kanika meeting mentasngi ngila ikran sani bha kumno ban wanra kanika yaki kendon ki guidelines ka system in place ka bengyong kanika ka clear mapping ngejongi but nakaliang ka isi kumno ngin address kanika problem jongka solid waste te naduk ka village level haduk ka hima haduk ka district council te habide ba kata ngila ikran but lingba kanika jing ikran ngila shim ya karai menta kanika meeting ba kawai na kata ngin ya chua ya ka capacity building program kamut ba nakaliang ka council ngin try lang ba kahima ba kishnong ban ai ki awareness program la kalong physically bangin late haman kishnong la kalong daki bor kajuk jing start menta daki online daki media but kiwe kenang ba kani ka capacity building program awareness program ka bangin ai nadu ki village level hadu ki hima hadu ka council kanlong ka ba job but ngi ka jingtmu jong kani kalong ban hikai ki brio kumno ban te lakam ki jing sapriang jong ni u jong market area ki baya bunpa te but ngin ai awareness hakum kita ki rukom te kabaar pat habaide ba kani ka meeting ngila shimru ya karai ba ngin identify lane ngin jit biang sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bangin penlong pilot project yaka RRC kadika resource recovering center kamun haduk menta ngidang don yaka resource recovering center jongka solid waste management program ke jongi kadang don tang hapok mulai morok te menta ngindang identify shu sakat tu kat ni ki jaka ba kajing trekam jong kanika RRC kalong ba ha kanika RRC kala don ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self help group na kitu gishnong but ha kani ka ikaba kan trekam kalong ba andala wanra ki waste na poshnong hangni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki baput kinu bamput kinu balak ban recycle kumta ter kinu balak ban de kelaru te habide ba kenika meeting menta ngila terwa ke World Bank ba kan ai jingirap ingi ngin ya trailang nadu ban ai awareness program kila don ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kenika baide ba kenika resource recovering center ka ba ngin identify sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bu ya kiniki RRC banlong ka jing yarap na kamta ki ba kamtam haka solid waste te kini di ki pilot project te kaba laipat ngidang persyang banwara eka rules ka jongiru hapo jong kanika ak kumno ban pentrekam salonsar hakishnong babun aku man shu anu ksa menta mo kajing lum bainyut kala judan haban kishnong Henry ka don ka shnong bashim san putin ka shibnai don ka shnong bashim shispa don ka shnong bashim arspa kat kum ka jinglong jingman jong ka shnong don ki commercial area le si ki shimlai spa baka mi nyot man ka si kumta te ngi lingba ka ni ka rules ngin don ka jing tha ka bashai what ka jinglum lu le se kat no bade ban lum ki shnong habe de kata ka ban lum bainyot kini kitai namar ka jing pelut khamtam balum yo banyut kadai baik kabai kali maintenance baki kit napo shnong kile bu shamatan te ka permit ki shubrat hakat shaba man te kani kamjar tan haku ki shnong jan paro ki shnong po socialong pini ki plastik ki bahe pala bon ki nyut hangtu lai pujat kile brat ne po surat but dan ki babrat sha
te kum yakini ki bab le yakini ki kam nakal yang jungi hakani ka rules haka ni ka solid waste management rules ka batmai ka bangin penrung kan dan du wat ka penalty yakini ki ba le kunta te kani kan yarap ha wat ban penne pensa ru wat ka jingkhut jing suba jong kini ki tolong ki jungi ki catchment area bat kumju kan penkhut wat ikini ki wa dut ki don bon bah ki wa mentah po social long ke bom wa mkhra ka bom internet shu ban pe ka wa mshopi namar nak ki babon bah ki jaka ki la tu ki nyut ki per per ha kini ka wa te la shai ka sngi ngilai penbet bahkan don ka field visit te ka baning kong ngen lek ka por khat arbaje min si hang te ha po wa mkhen hang te po them masuk kani ka shnong manarting ngin lek field visit tu ngin lek pe site inspection nang tu ngin her sa ha po umpling ngin khot lang ki shnong bamarjan kum ka lapalang ka nongra ka renja kiwi kiwi nang tangin her sa ha po penthorum khra nang tangin her sa hantai ha po RRC molai moro bat kumjuk ngin wan pe sai ka martin ringkat begini ki official naka World Bank te ka jingtmu ka long bet ba ngin yo ka permanent solution habai dei bakani ka solid waste te nginem kwa ban ong ban shipun khut tang hasnong ngin salik bread akwe jaka banang ta kan sami biangka jing ni angnut ru bakani ka executive committee kan daka jing trailang bak ka World Bank daka jing trailang bak ka World Bank hakanu kanu korkom ngin la ban wanra ka processing plant nang ta ka waste but nginem dai shu ban ong tang chulik bread kumbalong ha marten kan mi ke jing sma kan mi kini katai and they can process dan nang tai te kan ka jing lut kumbang ila ikran mentak ka meeting ya menta ka kam ka jungi ka long bet tang ban bu ka ban penbiang shay ke plan ka detail plan ka jungi kumno ngin pentri kam ya kenika solid waste management program ka jungi ringkat bakani ka ak ka baladon te dangila don ka clear picture ka jingtho ka basyai kumno ngin pentri kam kum bangila rai ningkong ngin aisha ka awareness program nang ta ka baad ka RRC recovering resource recovering center kani kandon be ka jinglot te mentang ngin hab identify syo kan sakat no teli kita ki RRC ngidon kam te bat banle kani ka awareness program kat kumno ngin ya but kat no teli ki shnong ngin pentri kam first phase second phase third phase hangtang ngin sesuatu ban mang ya ka budget te nakal yang ka World Bank kala syukun tu yangi ban compensate ya kani ka kam namar ba kala dap alot ya ka fund ba kanam laps kani ka fund namangi hap ban da kumnum no hapo jong ni Oktober ni hap long clear ke eka jing thu ka jongi habe de ka solid waste dangila shubo mo ka syong kat kum ka location jongki ngingila penkre ya ka proposal lada ka proposal jongi menta shubo ngi dan kam sa shkum ba shpau tu li ki RRC haki shnong hang ni po social law nesi kalut kumba shikro ne akro ka syong haki kan ngila ai proposal kata ka syong haki kumno ken bay kat no but hadu menta kila kran shaingi ka fund kaladan andre dan kam sha ben pendiang ka detail plan nyut nang tu nasional ne shubu kum ka shnong molai la dan ka we ka RRC kum ka moro ke kenyut baru khoi na moro la wan lut hang tu pa RRC nang tu na RRC ki sagergit but dala dep sagergit kinu baput ka shimpor artu sni kat kum ka jing slam jong kapot ban kelas bo nang ta hadin kata kitu baput kinle kumno te kila don lupa kini kinong thiet kumi ki plastik kinong thiet kumi ki nar kiwe te kitu ki kali ki ba wan ban thiet pa kitu ki mar ki bar ki dan kam ban thiet kila wan na de maki kidon ki kenjanyo ya menta hakani ka rules ka jungi kat kum kani ka ak stunat by kali kata kumno ngi classify yaki solid waste menta nginam la ban ong tangi ki yaki home waste home waste kumut kumi kini ki jhur ki chap ki bla la waste na po ba bam ki brio lani ki nyut ki plang kini kitai hendai menta ka bakham khia yangi bangin perkhat dai what iki medical waste ngopi ongpi medical waste ngin le kumno te yakani ngidang ya penbet menta nakalang jungi but ngin classify yaki waste iki kategori ki babon hakani ka rules ka jungi
Hani ka rules ka jungi ngin ka classify ki waste ki bakumno. But nam ta ki medical waste ngilong concern ngilong sukya bha namar ba ngi I katu kat ni ki media reports hakini ki benai beladam ki don ki basulik berat Martin don balik berat. Mereka tu kam dei ka ba dei ban lek tu. Ka don ka jingma ka ba khrau bha nam ta jungi ki ba let's say kami ki jingpang ba pair. Te kumi ki medical waste ngi don kam let's say ya ka kum ka procedure ka kum ka ka juk menta jing start menta ngi don kam let's say kumno ban thang no eki hak jaka ke ba kham jangai na shilong ne kumta te ngi don kam ban kat kum ka jing don kam ka ba isha ban treat ye kan ki medical waste ngin le kata te on the ladap free mechanical rules but ladap plan bha ke ka bangingin ya chkhmat te ngla sutu kat no le se ke jinglut jing sap kini but kumno ru ngin pentip shik ba bidu kini Syai baha ba nakaliang ka ki HDC ki put sodong ki balak bentrekam kani ka ak jongi kadai baro kani ka Santali ki district light no tang light liki jaka kita ki municipal normal areas kabakan thup ya ka Jill Road kani ka European Ward but ya ka kani ka Khandai Lat te kini ki light liki ki locality ki jaka ki ba kani ka ak kanam trekam te ka municipal kumbalong menta ka babun hi ka kam habidi ka nyut ki wewe jing pun khoi ka sanitation ka le he hakini ki lai jaka hakini ki normal municipal normal area pan administered area kum ka jayau ka mokhar nang ta kini ki lamkhra malki kini ki we pat ki yarap hi namta ka jingpun khoi ondala pentrekam mingi ni ka ak te kini bar khoi ki hablut ka KHDC po jong kani ka te ya kani ka area ru ngin sa ai daga jing tha ka basai khnang ba pai ba kinam suthu bakla ki hab shano ka jaka henry ngi suthu sai ba ka sarkar ka don ni ka urban affairs department ka don ni ka muda ka don municipal te municipal hi kapet bi tangki ni ki lai teligi dekran be kat kum ka an tang lai teligi shno kat bai ki ba shabar nang ta ka hab baro HDC te menta ka de ka challenge ingi la benong ka jing tunju ingi kum ka executive committee batmai menta kumno ban pentrekam habidip kani ka solid waste management reaction nak menta ka landfill lada kam shai ke ga jing thmu dei manu ban ai kidi ban shai kan ke jing thmu la ka jing thmu ka long betang ka landfill ne ka processing plant hang tu ne ke ai na fimot ban le henry kum nakaliang jongi em haba wanra ekanika jing trekam ka program solid waste management program mementa ngi wanra sheka capacity building program awareness program kabar RRC pak kandai hakitu kishnong dan ndai da ban kiwe kishnong kila ban wan the nyut haka shnong jo kiwe pa RRC kamut lada ka tu RRC ngibu hapo mulai kandai petang ni nam ta mulai tan nam ta iwe shnong lada RRC ngin bu hanong thmai kandai petang itu iwe nong thmai locality jong kanong thmai kanam dei ban ong ban sha lu di bor khot ndai dakala ya katu ka RRC lada ka ibian kam dan jing thut wat na wei ru kila wan ndai ya menta ka pilot project kan long be RRC namta kitu ki individual shnong namta thik tangi kitu ka shnong be ha kitu ka jaka job em kan duna ba balik Martin nomor lingba kini RRC kala minus lupai ka waste ban lek Martin